kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong gilay tadi kisnong kathan siang bagentup ya ka siang mayong siang mau pedeng bar ka siang krai kijam ki bahap hapo akarat mayong mentas ngi kilami syakmat ban pensyai bat kentat bakaladon kejing ya dia jaka sop ya ka jakarat ke bahe kembar laipau akar hakador shis pak klur tingka syaka Meghalaya Industrial Development Corporation kumbala penmi khobor jong ka Confederation of Ribhoi People hakini kinat sengi baradam. Habakran syakila patai kubor ubak pensyangan syala rang bak syenong jong ka siang mau pedeng ula pensyai pat bak bagi mdan setia ya ke Jakarat kumbala penmi kubor da ka CORP hakini kinat sengi baradap namar bayi ke Jaka hakiti syenong ki debet ki Jaka balong terai syimet halor ke jingkeno jong ka CORP bayi ka no objection certificate la ailing ba usim bat kirang bak syenong ubak syala ula pensyai bakirang bak syenong ki mdan setia ka nugu ke benta bantu kelar halor ke kendo ka syap Hendrai yakani la julek da kilong san mansan jong karat bat kiling do rat kumbala alam nadu mensywa. Utai urang ba ula penpau ke jing sngo ram halur ketika jing keno jong ka CORP ba kinong yalam shnong bat kisiem kidon keti bandido ya ka rirat tang namar ke jing bentoy shimet ke jongki kalong ke bala khor shaba palat da ka pensyai bala le kiwi ki shnong ni kirat kata anak liang ke jongki kim don jing tip satya. Hendrai nadu ka shitarik uyayong bala penmi ya ka khobor tat hadu mentar sngi nakaliang kejongki kimpat TPA syapang kene kam ya di jaka bar game IDC. Haka juga puar uti unong ilam shnong ula buru ke jingkentu syaka CORP bar kiwe de kiseng bapher ke district bahaswa bakin penmi ya ginu ki khobor ki bade shisha ni ki bom deiru bakin ken jo aktien lang ya ginu ilam shnong knang bakan mi alam bakla ya ki pai ba. Ngi naki ngi kirang bak shnong naka than siang naka siang mau pedang siang kerjam siang mayong ngi wan jubab alor ka kubur ke bala pensengau penbena lembaga kop jong Ribhoi district ika boong ba mangi kirang bak shnong idon keti benai NOC bendi ke Jaka syaka MIDC di halor kena ke benta ngi subha ben jubam syapi ki pajba barokhot khamtam ya kakop kabala penbena pajba igane kubur ba nakaliang jungi ngimdon ke Jaka jong karaj badam siang jungi kumagitip aduk menta kidai tang ke Jaka ba shimat bad ia kene ke NOC ke ba kene ke kop ka penbena ba laai lungba usim lungba ki rangba shnong kane le nakaliang jungi kirang ba shnong kai ke bengi praktis nadu ke balai alam daki longshua manshua jungi ba ya ke jingdon ke kendo ke siap gidon la ki longsan mansan la ki lengdo lagi sim mangi kirang ba shnong limdon keno ke benta hab bantu klar bede ber kendo ke siap gidon kum kirang ba shnong ngi sngo kidram ye kene ke jingkren jong ka kop ka ba keno persya yangi kirang ba shnong bangidon benta ya kene ke kam lungba ka MIDC nakaliang jungi ki rangba shnong bat ginong shnong ni snoru berjubam ya kawai ke benta ke bakane ke kop ke ong ba mangi ki longsong shnong siang ngideng dai ki bru ki babit ki basadin sisha ka sisin perkat kalong ke ba sisha ndrei ngi sngo benong ba na ki border areas ki ba hauput usam jong Ribhoi district ka shnong siang jungi sngo ba ban penbena bagi don la ke school idon ka English ka ba kerteng juga school ke de St Francis Secondary School siang kini school ngidon hadu kelas 12 tingi don ru ke railway station ke Bajan nasional siang jungi la kumno tang ndriu nyu kilometer ngila poi railway station na nasional siang kidon ki engineer kidon ki doktor kidon ki nurse kidon shibun kinong tre surkar nasional siang tiabide bet kene ka jingkeno jong ka kop nakaliang jungi kinong sungsunong ngimkwa berkedeu kti ba kane ka kop ne kino kisang NGO ki budan Ribhoi district ne central body ba lada philap ya kino ki khubor ki basisya ne ki bom sisya nakaliang jungi kintu ken pam sapi baro ki NGO ba pinsumha ban ya kontak
ya ki mem ya ka khubor ka bapiyo na ki than ki dong jungi knang ba ka nomlong katma ka ktin na pedang jungi ki nong susnong bat mapi ki NGOs ni sukumen ba ki don ki NGOs ki balong ki kop ne ki ar ki KSU RBF ne kino da ka jingdon jung pi ngin kum ki nong susnong ngin kam safety kam ta mangi ki besong sa borders ndre ka jingkerpat de ka jungi ka long ba kum kene ka jingkin no ba mangi ki rang ba snong mangi ki sim jong ka sunong usiang ngilong tang namar ka jingmen toy ka besimet jungi ngidi ya ka rirat ki ba kum kita ki kintin ngasngo benong ba kilong ki bala khorsha namar ba ngi ya kano ka kam ladai ka skim surkar ne ka skim ka bawan nang no ka badai ka snong ne ka raj bor ne ju pentip sa ka isi ju ka snong ne ka raj ne nge julum public meeting bar khot kum ka jing pentip ya kino skim dan mar kata ngasngo benong na kaliang jengau rong ba snong sa kite snong siang ba kane ka jingkren jong ka kop Riboy district ka ba ong ba mangi kinong susnong siang ilale kita ki kam lang benta ki MIDC lada kilale kiwe ki raj ki sunong kata mangingim don tip ngimla ban kitkli ngimla ban tuklar ndre mangi kinong sunong siang hadu mentah nadu ka sitarik April arajar pusau ke kubor jong ka kop hadu mentah ke sengi bana kaliang jungi ngim pat tip is pang kene ka kam de kene ka jing penbena ka jongi kirang ba sunang nom siang nagbenta ka jing tip lang jong pajba babun haka 10,000 hoy jungi de kublai sibun kublai si hajar ngu